Ha ka sien ba nyngkong kren bad kwah ka ri China ban don noh ka jingïasuk halor ka jingleit hiar thma ka Russia pyrshah ïa ka ri Ukraine. Bad kwah ban don noh ka jingsangeh ïasiat ha ki bynta jong ka Gaza Strip. Ïa ka jingim jong ngi ki briew kiba im ha kane ka sla pyrthei, ngi tip shai bha ïa kata baroh ba ngi hap ha ka jingshah synshar jongno re jongno katba ngi dang im ha kane ka sla pyrthei. Bad ngi hap ban bud ryntih ïa ki kyndon ba la thaw bad shna da kita ki briew kiba ngi dei ban bud ryntih, khamtam ïa kito ki briew kiba halor bad kiba bat ïa u lakam synshar, la ka long ha ka jylla, hapoh ka ri, khamtam ngi hap ban ïaid katkum ki kyndon. Lym kumta ngin hap ngat ha ka jingshah pynsaja lada ngi ïaid lait na ki hukum jong kane. Kane ka long ruh ïa ki ri ba don hapoh jong kane ka pyrthei, ba bunsien kito ki ri kiba kham hapoh bad kham duk lah ban ong ba ma ki ruh bunsien ki ju burom bha ïa kito ki ri kiba khlaiñ bor bad ba riewspah, namar bunsien ki ri ba kham duk ki hap ban ap ïa kiba bun ki jingïarap na ki ri ba riewspah. Bad lada kim lah ban kohnguh bad bud ïa ki kyndon ba bun rukom jong ki ri ba theh jingïarap, ngi lap ba bunsien ki duh noh ïa kita ki jingïarap na kito ki ri kiba kim lah ban leh katkum ka jingbthah jong ki. Kaei kaba ngi kwah ban ïakren bha hangne ka long ba baroh kawei ka pyrthei ka tip bha ïa ka ri China ba ka long kawei na ki ri ba riewspah bha ha kine ki spah snem ba mynta. Bad bunsien ka ju theh da ki million bad ki lak sha kiwei pat ki ri, khamtam ki ri ba kham duk, kumno ban pyntin lynti ïa ki ban kynjoh lem sha uta u lain ban lait na ka jingduk tasam. Kumta ngi lah ban ong ba ka ri China ruh ka dei kawei na ki ri ba don bor bha hadien ka ri Amerika, la ka long ha kano kano ka bynta. Bad lada ka ri China ka kren ïa kino kino ki kam ba ïadei bad ba ïatyngkhuh ha ki kam jong kiwei pat ki ri, bunsien ki ri ki ju sngap ïa ka jingkren jong ka ri China. Ha ka jingïalang jong ki ri kiba don hapoh ka kynhun G20 kaba la long ha ka ri Brazil hapoh ka nongbah de Janeiro, u Xi Jinping uba dei u nongïalam ka ri China, haba ai jingkren ha katei ka jingïalang jong ka G20, ha ka sien kaba nyngkong eh u la kren halor ka jingleit hiar thma ka Russia pyrshah ïa ka ri Ukraine, bad u la ban jur ba la donkam kyrkieh palat ban don noh ka jingïakren ïasuk hapdeng jong kitei ki artylli ba marjan. Bad ka long kaba donkam palat ban pynkut noh syndon ïa katei ka thma kaba dang ïai bteng haduh ha kine ki sngi, u la ban jur. Ym tang kata, hynrei u la kren bad kyrpad jur ruh ha ka sien kaba nyngkong ba la donkam eh ban don noh ka jingïasangeh ïasiat kaba shipor ha ki bynta jong ka Gaza Strip hapdeng ki shipai Israel bad ki lehnoh Hamas. Bad kumno yn lah ban teh lakam noh ne lah ban wanrah syndon ïa kitei ki ar kynhun sha ka miej jong ka jingïakren ïasuk, namar ka la ktah shisha ïa ka hok longbriew manbriew, khamtam ïa ki paidbah kiba shong basa hapoh jong kitei ki bynta jong ka Gaza, ki la don bad im mynta sa tang ha ka jingshong syier ha kat shaba phai, bad ka jingim jong ki ka long kaba jynjar palat. Wat tang ban ïoh ïa ka bam shisien shisngi ka la shem jingeh ïa ki mynta. Kumta u da kyrpad jur bha ba donkam ban leh ei ei noh kham kloi hashwa ba ka por kan dier noh ïa ki.